khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Women Welfare Organization Seiñraij Jowai, ha ka jingïakynduh lang jong ki khun kynthei ka Niamtre, ka la pynlong ka jingïalang pynkup burom ïa ki khun samla ka Niamtre, ha kaba la long ha Ïung Walieh ka Lumpyrdi Ïongpiah hynnin ka sngi. Ha kane ka jingïakynduh lang la ïadon lang da u MLA ka thaiñ, u Bah Wailadmiki Shylla kum u kongsan, u MDC Jowai Central u Bah Awhai Andrew Shullai kum u symbud kongsan, u Doloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjin bad ki riewrangbah ka Seiñraij. Ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong Hima Lakieng, Chairperson WWO Seiñraij, bad la ïoh ka jingnguh Blei nguh Syiem na ka Rilestina Pyrbot, dkhot ka WWO Seiñraij Jowai, bad ki kyntien sneng kyntien kraw la pashat da u Bah Arwot K Sumer, General Secretary Seiñraij Jowai. La ïoh ruh ka jingkren na u Bah Awhai Andrew Shullai, Bah Wailadmiki Shylla bad kiwei kiwei, ha kaba ki la ai ki kyntien jingkyrkhu kyrdoh bad ai mynsiem ïa ka WWO Seiñraij Jowai ba kan nang lah ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Nga sñiaw, kam da ong ne dap da ka jingsñiaw ïaroh ïa kane ka Women Welfare Organization. Kam ka jaitbru ka yong i. I toh man i ka jaitbru ko kyrpang bha. Kumto dang ini. Kam kiwi kiwi ki jaitbru lane kita ki ri kiwa stad yong ka pyrthai. Dang ini. U tip ki ïa kata ka jingkordor yong ki manbei. Sdang ki celebrate ïa kata ka International Women's Day. Lane dang ini hapoh ka United States of America dang ha kini ki snem kiwa da dep, da implement ki ïa kata ka equal pay. Lane ka khih, lada ka wan ka wan leh, lada ka khih kynthai leh toh ka juh ka nong, lada khih u chynrang leh toh ka juh ka nong. Ki dang ini pass ki ïa kita ki aiñ, ïa kita ki law, wow pynïoh wa toh i carry lane i em ïa kata ka burom, kata ka jingsñiaw ïa ki manbei. Hynrei i ka jaitbru ka yong i ko naduh lyndai lynthai, naduh i por iwa rim wa jah, na ki longchwa ki manchwa ki yong i, i da buh i ïa ka manbei toh kawa khmat tam. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.